Kublai pikin nang pet baro bat kumju yaki subscriber te menta kindiat nginya pha sha ka khubor ka blami na po kari Turkey bat ka khubor ka long ba menen ka si se jan ka badai ka khat khandai tarik ubnai December usnam arajar arpau ka wei ka hospital ka badan ha po kari Turkey bat ka bakar tang ka Sanko University Hospital kala shim kumba shiphongat ki jing em chaki break ba yo ya ka ching pang covid khat khandai Hadian baka jaka air oksigen laneka cylinder ka bala store oksigen kalap thai hakate ka hospital bar kalap lungs nan ya ketika hospital bakan camding bat blow sindan bat kat kum ka khubor ka bala yolom lai tho ba kumba san phongot ki break lamen saw jor na kate ka jing plo ding chakate ka hospital bat kini ki san phongot kin thop lang ya ki doctor ki staff bat ki nang pang bala ong ru ba ya ki nang pang ki ba la shuman saw na kaneka jing thading la kit na pa ki shaka hospital kabadan hakate kari Turkey hi pachishur lai tho ba kaneka hospital Sanko University Hospital kadeka hospital private bat kabadan ru apa ka jella kangzian tap ka baha hakate kari Turkey bat ki pulet ru kilawan chakate ka jaka bat kila le investigate ban wat bni halor chakane ka jing thai ba kila ong ru ba kinang tre shu nang nesh khmat ban wat ba ya du ban dalap ba yo dan mano na shalan dat ba le ya kate ka kamba hak ba ya dei ba kane ka jing thai chakate ka hospital te takane khubon mata janmet ngin sai syam biang pat ya phi baro ha ka wei ka video ka ban sawan